On sedang uba arden nadu ke arpulai triku jemang ban syak tangan hakmat sekretariat. Uba arden milar basaimot presiden jongka VPP mentakasngi ulaong ba un sedang ban syong syak tangan hakmat ka sekretariat. Nadu ke arpulai trik menta ubnain ban yakhi halor ka jingbom seiso bat ka jingbom batai bha ka sarkar ya ka reservation policy bat ka roster system yakni kentin uba arden ula pensngeu syaki padba haga jinyalang kabalong menen kasngi ha additional sekretariat ba arden ulaong bakla dei kapor ban klet ye kasyuki henrei ban perkhat ya ke jing e jong ki kun samla ka jingale menta kam deisu jong ka voice of the people party dikan dei jong ka judgment riuhi baro kawai kumta uba arden ula wer ya baro ki kun samla ki long kemi bat ki long kepa bakin penisisya ya ka ei ka baki dawa bakan long ka ba hop bat lada ki syajem hagane kenti ba menta kan long gajing dunong ka bakrau ya ki kun samla jongi ba arden ula ong ba nakal yang ka parti kan yang scam hakan nongrim bakan siam la persya ya ka roster system hendrai ka persya ya ka jingok siliang ka reservation policy ka bala pentri kam menta la san puis nem tam ongru ba menta la sedang mi i kubor hamsaya bagi garo ilamut ban mi yaki hendrai ba arden ulong bagi klaim yaki ban ong ban penduk kam no i gejat bendri garo hendrai ki dawa ban pendek ya ka jing tungkam tungjam hapo ka jela bat ba ka dei banlong katkum ka jingdon pat laong uba arden.